Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob yeng jongpi. Nong jam lại, jam. Nong jam. Kibrig basyang masa hak hapot lani hak jakai ka japot hapdeng ke jela Meghalaya bat Assam kide gibriu kibeem hapdeng ke jing kordet bat ka kem khat namar ke jing e ki bawan len shop yaki hak bebon kiliang napdeng bebon ligi snong kibedan hapdeng ke bakum kata ka jing e kide ki prat ligi snong ki bahap hapo ka block 1 ke bahap hari lom jaintia kita ki prat ligi snong ki kinthop ya ka mupot ke snong themme ka mubhar ka mojam ka molan ka madan nangkela ka sapyang bat ka langit hakan ro truk uno apra arajar phosau nglalet chakaway ni ki prat ligi snong ka ta ka mojam kani ka diga snong ka bala palat chispas nam bat la pan saki ya kata lima ki mau sa ken mau ya ka jingwan ka balang Presbyterian hakan ga snong ka ban nadu usnam ka khandai spa lai phonyo kata shuwa bakari India kan yo lan lon Kashimporengi kumasan kenta AA na Shillong ban poi mojam namar ba kasurok kalong ka basniw haduk kata bat kani gadai ka jinglong jingman jong kasurok ban poi syakani ka shnong Habangi poi syakani ka shnong ni kindet banyo sngo na kinong yalam shnong bakini ki prat lagi shnong kimjio jingmentoi AA na ka sarkar kimjio khaw Russian kimjio skim penroi AA lagadai ka surong ki jaka sumar ki school ka boarding ka umbam umdi bat kimjio ru ya ka skim bella MNREGA lani ka baki tepat pa ka skim shispa sngi kilaya thu hangi bahakini ka nyo na pras na menshwa kijusha pendik hakile no karbi baki we pagi sengle no na Assam haga baki haban se khajana shikile no kuma shispa ne arspa tingka hitunum yeng briu nang taki haban se khajana yiki jingmi na ki marap jongki bat ke jing se khajana kalong kat kum ke jing dan jing em jongki ki badan machine teliat ke ba ki haban se la ka jong ka dor ki badan kali ki haban se la ka jong ka dor bat kum ta ter ter menta glalat na ke jing sha pendik hakile no Assam Hendaki matpan sekejing syak pendik haki pulet Assam. Nga day kominson khar basa basnong ni mubhar balong ru wahe snong jong ka mubhar aga chuko por ba ngabat ru kumu Sherman jong ka labang nang kulut ke balong ka eleka ke ba barim tam tang ba kaja sipong por ka JCDC ka shim ka senyam bat kala pen imbiang ya ka kala don lau doloi la ka jong badai tangu acting doloi ka jing song ya sa jongi hang ne ka jing tip ka jonga bat ka jing rap jong kiru temen kumba ya don ini temen san bang ba jong yang ne kereta jong i bat jiwe de kikot kislah kepentikna ba kane ka snong jong i ke ba long ne long ke ba rim bet ba mensua ki breu ku yasong ya sa hang ne ki don ta ka jengai ton rai kaniam trei nang ta ki ya konwat ki ya long kristan te kane ke balang hang ne ke balang kane kala don la thung balang e ka house nang khatun dai spa live home new imat la kenjo chama sispa snem te mut ba
kalong ke senong ke barim tam teng ya banong tang ba ngiyo itang ke barim sudah ni ke koj ke khia te na imat ba ublay ulayo i ba kene ke jaka ba mdon ba pej ba sumar ba sli ka te ngiya koj ke khia te ngi shane ngim ju yo mat kata ka sub center mo abang ngi lej mi sub center imat du nang ne ngi hab yaj kumba arpo 100 kilometer ngi hab yaj hadu sya jwa ngi hab yaj teng ko por ba khamtam ko por ba slap ba citom palat kelenti sengkeng don kilong kemi khamtam ko por ba delivery ba armen ngi judo ye ki ba ye baton ngi judo kumbanga ngalong ime club jendat aku por ba i bedang kai heb ba i para jonga te namar ba cengai ke sub center cengai ki doktor kamu ba ilaja no tip hadu ba ban ong ya ka Sarkar Meghalaya kala yo award te ngemnang ban ong ma ba tip le se yo ba ka jingkhen kamdon bat ba ngilong kinong Meghalaya kata ka daw te ni yo award claim da yo mangi cái nong hàng này bà ni ong cũng nè là đa đón cả là bát kinong mi khamat ki ba ni ong ki public representative ba de ki phai khamat khandiat siang ni tangi rongi kwa ban yo ban talem mar ba om ba ka asam ka kam ni kam siam la kam ni ka kam tang haki social media ane haki no ki ronsan ki bas ngau ba insa upload kenya kilenti kisengkeng ba ka perthai kan yo i ba katno ka asam ka i e nalor bangai thu ba ki umbam umdi ka komtre rukom ta ka syong ka sa ka na dong sedong ya ki bangala lala ban brief mun ngala brief te ki bompat la insa upload ka kilenti te ka jing yo khau ration lada yo kamot ba ka kham hasibun ngidon kata ke jing kermen ne ngidon kata ke jing terang bat ke jing angnut ban yo ya ki all age pension pe ini artat ila dadap nyo posnem tang ba lano kata ke all age pension yo te sumut balang la yo kum kita ke jing kersan kemut ba katno ke jing snyo shingan ban syang bansa Kebakam sengo sangsot kebakiliat hu hangi kede kebaki ong yalade baki im kum kimraw Kadau kadai namar bakila do no ekajing itho ilade hakmat keperthai namar bakim dan kot kim dan sla ban pinchi sha ilade kum kinong shoshnong jongkeri India kinong shoshnong hangni kim dan yiki kot kisla badan kam kumu adhar ke birth certificate ke driving license baki we baki kot ke badan kam kadau kadai namar bakim dan epic Kidan ke epic ke bana Assam hede kim kwa ilade ban penyeso bat ke Assam namar baki kam ilade baki de kinong Meghalaya Kila kam baka Sarkar Assam ka syukwa ban kurup ya ka jaka jongki hede kam kwa eki bikin long kinong shoshnong jongka kidan ru ya ke epic ka ban Meghalaya hede kata ke epic jongki kam de satya ka ban nakashnong jongki ki hab ban ai kerteng shnong yalade shiki we pat kishnong kum sha sa snyang shamo ka yaw baki we pat kishnong bakham shaneng ka ying ka sem ka sap ka kup ki briu ka rukom rong long rukom man pat ka bam ka di ro ya long kumta ya bam de ka ba rep kumba rep ki riu handai ya bam do khao do riu hadem ban ya thung shru thung sala nang ta ki umbam umdi ni yadi ni ya bam lang umba jadi ka par muswa ni yadi ha kapung ba ka kimrat ki yadi lang leng ba ni yo itang ki barim ba ki ya chane setai ki lenti sengkeng baro te ka ba kini baro kimda namar ba lamat palat gejing em ngim sngau pangnut ya kini baro te ka we ka point ka we ka bangim la ban sya kalong ka ba uding tendung ba meding de ni benta ka jing timit kini habangi ya chano ya chaneng sharum ru don kam ya ki proper id de benta ngi ya kha ya pun kumba chasor te haba kilong kme jongi ki armed ki panswa yo adha ki panswa ya ke ipik te kani kadai ka we ka ba ngimla bansya barabor ngiju ya benyau ju ya yamriu ke nyamar ki bomdon kita ga timit ke batikna
Te kaneru palong kumba kabarim. Namar ba ngi im kumba im di masi, kumba im di blang di mut taken. Amdon kata ke proper identity. Kini kita ki basic need ki ba ngi don kam man la kasi. Te ya ka jingyo pada ngim ju ya kan mau meno namar ba ngim ju yo hilan nolon. Habang ilek sa hospital ki don kam ki smart card ki don kam ki to kine ki yepan tang ba ngim ju yo. Kabagi ong ni haban siu kata ke amount ni siu bai daga bisa. Te bun ki benta ki ba namar bangim don kita ki dokumen ki ba pikna ni haban phai din kum ka perthai bro ka wei namar ka perthai digital ka perthai ba start bangi ki longkmi longpa chongi ru ki lap yo i ki la ya flip ki kismat ki yo i ya ki jindon kam ha ka pule puthi ni baro ngi tre sitom bangi pha school ki ku artat mentan langat seketa ka bat certificate ni haban yo ya ki government ki ba authentic suang da ki doktor jong ga government yang tangi haban yo ya ki ID proof ban apply Aadhaar mentan ki balik sa Assam te kitu ki institutor ki la sim ke jing ki la sina sa Assam wat lada ki bri jong kimmon amban se haban le namar ba ki le makina ka school ni shane ni ya im tang sio im namar magadon ka durbriu don kiti kijat kemat kemut ngila ban keren ta kenyilong bang long ki ag jing khau pada ngim patlong di kibriu lan ngim syam la itu in kum kibriu kinong ya kali ki namar ke jing trai si tom buat ke jing trai minor kun kabriu hanya serep te kiyo ya ka pisa bantit ki kali kinang banyak kali tang ba namar ki documents ba proper kimla ban yo ya ki proper identity kimla ban yo ya ki sumut kem ki driving license teng habangi ya lech sathi sor bunsin ka ini shu hap siu shalan namar bamdon driving license te ombangim kwa mi kwa ya ke driving license mi kwa ya Aadhaar kwa ya kitu gini te ka way ba kane ka driving license ka don ka procedure ki pan ya ki proper identity pat ki don kam ya ki kerdan pule te ki briu jongi shane baro ki long tang ki ba pu lengkha tang ki ba rep lengkha te kem don ka kelas ke tengim la ban yo ya ki driving license ngi don bun nangi ngi don tang ba ngi don daki la ban ong ba ki roaming ke kim dai ki chong ngi don sa ka way pat ka shno Sakasnong iyo don ki badon sa tum don ki badon sa sasniang sa mukhap sa mukayau pat sa thangthring ki don baja sa fain bunsin ni angat Kilaya thu hangi pabarok ki kwa bandon haga jela Meghalaya Henry kilo ong baga jingle jonga sarkar Meghalaya kalong kumba kala kentat badi benyaki Kabakam school samot kabakilaya thu hangi kalong ba wat la kim don ya ki epic nagashnong la jong Henry haba poi ka pot election ki kertong na mukaya constituency ki wan here shashnong jongki ban wan yelap election Henry ki kertong na Asampan kabakashnong jongki ka pau kerting ha ki epic Assam kim juan setia ha ka pot election ru ban panjing kershan te kawai ka benta bangayo i ba tang kawai lada ka sorkar ka mon tang kawai ya ka ai ka bakala shim ya ka agreement ban pun baju put samem tang ka ne don hi tang ka ne kawai ka lat ba ka la ban wen no ji tekin shim no ya ka willingness of the people ya ka mon jong upai ba pet ni ya don hang ne baro kana sham la long ka ni song kha khle ni don ye song kha para mangi para kasih penar te kane ka suang baik ba kane ka jinga kasnong ka ja thau jongi te baro dai tang ki kur penar sudah ki kur jai dia sudah ki baya don bentana do handai ko long kuma te ngi kwa ba ka tang ka wei ba haba ngidang ya don yela email la jong te balai ngin haban pet email Yes ngau maina ya ni ka sorkar Assam nomor ba
Sikata nado 1951 ladon kita ke clash. Kiba ki penhab jubor ka jaka jongi. Tengi ngimju mat kita ke keti keba ka serpai ya ki ya ka jingpang jongi. Te imat lese yo ba dai para mangi para jaj para kenja wat ada ya syurut makna ru kham sengan para mangi ke. Bat na pipet ya ke jingbun breu. Tengi ya syurut ni ya syok ni ya dat ni ya huri hura tang ba umdon we ru badang sngew angnut ban penso asam. Wat ki badon ki babat ya ke epik asam ru kim trek su ban lai theput. Kamut kane dai ka kamon ke jong unong song thau ba ula pensyai seperti ba mukwa bandon hapo ka Sarkar Asam. Namar ba kane ka Sarkar Asam ka Sarkar Asam ba nang dangdon su sakawai ka Sarkar ba de ka district council. Kane ka district council ka kadon la ka jong wat la kadon hapo ka schedule ru kadon la ka jong ni don la ka jong. Tengimla ban civilized. Subang baik kemta. Kidai ki bat ki ba kunong kidai ki bayok kenti kena ka kulong kurlong jaj nagala ka hiar pateng naukpa ni pade ki material linil ki bahap na ka kemi karno ngila banya kondak karno ngila banya aware kita ka songkhai songman la de supan hap siapo asam lese ka sensar kadar kolong ka wei sakano singin bat kita ka riti dustur jongi imat lada ka Sarkar Meghalaya kalau ka suang baik tanguput la beang kemut ba yo ba kene ka ceka jing hap ka asam kene ka dai ka wei ka ba pen mensau ya ka Caj benriu jongi. Tengi kuat baka riti ke dustur kan base bat ka long briu man briu kan base bat ka mon jong upaj ba ke ba khmat ba kan base ya ke jing pun base sam bangi ladei ka poringe bangin lek phai jing bat la ka kemi la jong.